Kita kijuh kiba ong ïa ngin ïalum paidbah, ïa ïaid. Ïa ïaid da ka procession sha Secretariat. Shah kawang maw ki pulit, shah kawang maw ki nongthoh kot khubor. Khatduh mih aïu? Ym shym poi ei ei. Kane ngan ïathuh ïa phi da kaba nga dei ban ïathuh. Lada ngam kren phin ym tip. Lada nga kren phin ong une uba kop bha. Tang ba nga bha ba nga kop ba ngan ïathuh ba phin dup tip. Ha ka por ba ngi la don ha ka bor ha District Council, ka EC hapoh ka jingïalam ka jong Bah Titos Chyne, nga la bat ma nga EM in charge ïa ka building bylaws. Bad u Bah Robert Kharjahrin ba la poi hangne kum u candidate, u la long legal advisor jong ka District Council. Ma ngi lai ngut ngi la leit sha ka sorkar Meghalaya. Bad hadien ka jingkren haduh lai sien kynthih, ngi la lah ban pynkohnguh ba ïa ki bor ba la ai sha ka MUDA ha ki bynta ki area kiba ngi ong ki schedule area, ki Sixth Schedule area, la wanrah noh sha ki bor jong ka District Council. Ngi la dep leh, ka la long kam. Ngim shym la leit ban shoh ïa u minister ban ong da bym leh te ngim shu kura beit. Em. Da kane da ka jutang ngi la pynkohnguh, ka la long kam. Khlem donkam kawang maw ïano ïano ruh. Kata ka dei ka kamram jong ki nongïalam. Kata ka dei ka jingkitkhlieh jong ki nongïalam. Ym ban shu pynkhih bhur ïa uba la riew maw, uba la riew dieng, la riew lathi, shu riew kumto mynsaw ei, ha kaba khatduh ym don soh ei ei. Ei kaba ngi la leh ma ngi ka la long kam, bad mynta phi lah ban pule ha ka internet ïa ki bylaws jong ka Meghalaya Urban Development Authority bad kiei ki bor ba la ai ha ki District Council. Te paidbah, kata ka dei kaei kaba nga kwah ban buh ha khmat jong phi. Jied ym ïa kiba ka nia shi kudam, ka kam tang shi kham. Jied ïa ki briew kiba nep ka jabieng, biang ka bor mynsiem, khlaiñ ka jinglong ha ka nongrim. Bad uta u rangbah u don hapdeng jong ngi. Ngam shym bun ka por namar u candidate u president ruh u la poi hangne. Hynrei ka khubor ka jong nga ka long ka UDP ryngkat bad ka HSPDP ki dei ki trai jong. Nga kwah ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ma phi ki paidbah, phin buh ïa lade kane ka jingkylli: mano ba trei ïa ka kam, mano ba pang ka ryndang ban kit ïa ka kali ban ñiah ban lur? Hato ki dei kito kiba tur ha ïew ne ki dei kito ki masi lur ha ki lyngkha, ha ki pynthor? Kum ka jaitbynriew ngi kham phai khmat sha kiba kyrkhu kyrkieh bad kiba ki paidbah, sa kaba ïa thong, sa kaba ïa pynshongshit ha ki ïew ki hat ïa kine ki masi ïa tur. Hynrei nga sngew ngi kum ka UDP, kumba kren Bah J. Mino mynta, ngi la rangbah. Ngim peit shuh, ngim khmih lynti shuh tang ïa ka jingïakynhoi, tang ïa ka jingïathap kti, tang ïa ka jingpynshit. Ngi kwah ba ki kam ki jong ngi kin kren kham jam ban ïa ki ktien ki jong ngi.